jemang ar hajar ar pulai nga kum ka chairman jong ka committee on roster implementation bala set up the government of Meghalaya ngalayo ya ka shithi ka ba penshai ba ka term of reference jong ka committee jongi minta lapen kala bat lasya yangi bangin include discussion on matters related to the reservation policy. Kabamut lasya yangi menta bangin ya kendu pat kiseng san perthei banya kren banya thir bat banya sngtu jingmut lang ban kita ki political parties baro ngi kermen bakane ka jing Ailad jong ka sorkar ya ka committee jongi bakan shim ya kane ka sinjam ka badon kam kan wulong kata kalat kelinti ka kabuk siar na kabenta ki seng san perthai paro ki badon hakajela ka ba ki jongi ngin don meeting biang hakalai poitrik bat mi lenti bakane ka jing yalang ka jongi kan nanglong kekabu bangin ya sotu kumno banra syakmat ya kani ka isu kebalakta ya kalek kawan kayat kayeng ka imlang salang ka snow shong shngan ka jongi hakini ki kinit sngi ki baladem